ai kulai sem thmai ka basuk ka bakman ye phi wei pi wei wala dang khlamla ye ban yo ban kulai markti ye phi te ha kani ka por kum ga jeng samla ka jungi kum ba phi tip ba ka jeng samla presbyterian saj wai ka dei ka khun pedeng jong ka balang tenghor ha pedeng ki si ki por ki yai ka jeng samla rengkat pat ka balang da jungi ngia im ha ki babun ki tip ki jur pat ki at ki them habdeng jo jing ya jo kapor kum ka balang bat kum jing sing samla ni don ya shibun ki para bangai ki badon hapo ka balang ga jongi ni don ya jej benriu rabha ni don ya jej benriu kasi ni don ya jej benriu garu ni don jej benriu asamis bat ni don ru jej benriu manipuri bat kum ta ter ter te ka kapor ka jing sing samla balang persekutuan sat wai ka don ya ka wei ka bantah ya ka ban pen i habdeng jong pi ka wei nap deng gi jing shat jong ki para bangai ki badon hapo ka balang na jungi kata kalong ka jing shat tenrai jong ki ben riu garo te ka por na so ban khot ki para samla na ka balang persekutuan sat wai so bagin wan chakmat ban ai ya ka jing shat tenrai ki jong pi na ka jaj ben riu garo to so samla ki wan chakmat ai kulai sem thmai ka basuk ka bakman ye phi wei pi wei wala dang khlamla ye ban yo ban kulai markti ye phi te ha kani ka por kum ga jeng samla ka jungi kum ba phi tip ba ka jeng samla presbyterian saj wai ka dei ka khun pedeng jong ka balang tenghor ha pedeng ki si ki por ki yai ka jeng samla rengkat pat ka balang da jungi ngia im ha ki babun ki tip ki jur pat ki at ki them habdeng jo jing ya jo kapor kum ka balang bat kum jing sing samla ni don ya shibun ki para bangai ki badon hapo ka balang ga jungi ni don ya jej benriu rabha ni don ya jej benriu kasi ni don ya jej benriu garu ni don jej benriu asamis bat ni don ru jej benriu manipuri bat kum ta ter ter te ka kapor ka jing sing samla balang persekutuan sat wai ka don ya ka wei ka bantah ya ka ban pen i habdeng jong pi ka wei nap deng gi jing shat jong ki para bangai ki badon hapo ka balang na jungi kata kalong ka jing shat tenrai jong ki jej ben riu garo te ka por na so ban khot ki para samla na ka balang persekutuan saj wai so bagin wan chakmat ban ai ya ka jing shat tenrai ki jong pi na ka jaj ben riu garo to so samla ki wan chakmat ai kulai sem thmai ka basuk ka bakman ye phi wei pi wei wala dang khlamla ye ban yo ban kulai markti ye phi
Ti hakani kapor kum ga jing sing samla ga jungi kum ba phitip ba ga jing sing samla presbyterian umsaj wai kadai ga kun pedeng jong ga balang tenghor ha pedeng gi singi gi por gi yai ka jing sing samla rengkat pat ka balang ga jungi ngia im hag babun ki thip ki jur pat ki at ki them ha pedeng jong jing ya jong ga por kum ga balang bat kum jing sing samla ngidon ya shibun ki para bangai ki badon hapo ka balang ga jungi ngidon ya jej benriu rabha ngidon ya jej benriu kasi ngidon ya jej benriu garu ngidon jej benriu asamis bat ngidon ru jej benriu manipuri bat kumta ter teh kani kapor ka jing sing samla balang persekutuan umsat wai ka don ya ka wei ka bentah ya ka ban pen i hapdeng jongpi ka wei napdeng jing shat jong ki para bangai ki badon hapo ka balang ga jungi kata galong ka jing shat tenrai jong ki ben riu garo te kani opor nga sob haban khot yaki para samla na balang persekutuan umsaj wai sob habagin wan chakmat ban ai ya kani jing shat tenrai ki jong phi na ka jaj ben riu garo to sob ha samla gin wan chakmat